Nongelam jong kun New Trap National Awakening Movement hanek sngi kala lumi ki kertong na kaleng saudong ban pen itu iwei pat bat ban snap ya jing ya ai jing mot lang jong baro ki kertong ki balapan kre ban aireng hak election MDC Shaka Sales Autonomous District Council kaban salong hak arpoi trik urampang na kaleng ba Thomas abakaren hak ni sngi ulong ba District Council kadon ya ka ikhtiar hanroi kabor hak HDC ba JHDC lakni no dak sarkar jila habai debet ke building bylaws jong ka council nakaleng uba Thomas ulaong ba ka jingtmu kalong ka babiang hanrei ka rukom pentrai kameka kamlong ulaong ru ba ka jing manjur ki anro bakin long an klempat pen kra ki rules ka deitang ka jing pen be ya ki ba kinulung ibu kuat rekam ni hak ban pendap hak section ke banungkong ni ki hak pedang ya barok ki mat rekam juga se sispa kawai rum lacu ban yo elo sini apa dah hak section ke banungkong ni sanpau persen nak kini ki points ki bagi amu bu kita ki mat rekam dai bat put urlong no kang ba kan dong kata kajinya sania bani trilanghendai kumpa kajing sisa pada yang susu malek sing ka NPP nginum lak bani trilang bagi NPP bagi BJP nginum lak bani trilang jadi bak no fin nyetri pak bat ki wi gilai mandang gilak bani tri dari kini ki bang gilak mention mangingim lak bani tri man gilayo i ki kam joki gilayo i bakum do kita kam tengim kwa ban chu ya perut kai ya por la jok tang ki wi parti pada kwa bani tri kam hap pedang ya barok ki mat tri kam juga seng hap dan ka nak kalian kajong ki yo la wan rai ki mat tri kam ko bangin wan rai common minimum program Hendak kijongi kita bandan be 6% de bandan be apa common minimum program ke bangin pendap hak santan di Banuan. Kak kena sepat ni puar, mungkin lo yang ada council ke baswa jom ke stirhun, nado kak kena sepat ni puar, ke ain ke makam biang bawan rak di riba, aja sila, bang kuah ada boleh. Iwan rak yang lain ni cak 1997, ke balik si ngidon kap, mah hadin ke tu nong pi nak kalian juga council gila wan rak ni ka la yo asan juga land act wah hakan siang ya keren apa kan council lu apa piang ya kan land act hendai kini pek ka jik penteri kam pada kamdat keritang hakikat finalit pek segi senong githau baki implement ne biar kini land act kamdat ompat dan duna bagi balik register ka khandau ka siap jongki apa kan council kini register bagi siapa ka DC office tekani banwan ra ki an ki bom terikam pada on ground reality pada kamdo jimut mentawan ra asal ki an ki ba pujat ki thau ya ka sunong ha ka kerteng juga kur ki ba bakala ki ba bol ba persya ti ku mangala mentah le i ba ki dom ki ji yo asen juga discount li ki an per ki de ki asen ban penbit ba nama lajan election ki an penbit ba man tang na mar bala aja election pene kali ki rule pat thau dong ta te kum no hin pentri kam ya ai thang rule te upai ba o masai de man besar bhai ki baro ba ki num bakla kan ka apoi tri jong kunai ba na bagi san stem ki ban pada ki num su le no ai ki num sab ai pada ke sko ibu betul pi ga hadin betul ka ki ya ka crossman jong ka muda ka council kalawan rak no ya ka bylaw jong lojong te ka bakut hi ngi iwa lana de ka building bylaw na dikiwi wiki ai kaji penterikam jong ki ba ya kini ki ai ka fail te na tau sedang ki bobon ma ton de ikli menta ka ki engineer ki expert ki bari bandon na ko council man pe ikini ki permission ki building permission ter ka ki kendon jong bylaw kidang duna ba kidang duna te kan ne ka wan ra jong thot ba de ba ubakwa ban sinai bukwa ban le ne ka tai dia nak kalian ke jongi ding layo ya ka complain ba kani ka plila pemban ya ka underground money under the table hap ai so you know ban yo permission go fair te kini ka bylaw ka biang ka ka wangi pada ngila ba ya ka implementation procedure pada kalau people friendly na dokumoy pada tumba kalau menta kamlong people friendly kampun sok i ba kampun jenjar ba tekani kan kapen pulau empat deh ya kata kajingwan juga an bylaw pada pokan council ke tahu dari show ubabi loi council nungkong ya terilang ke UDP berka NPP
Hadin pada ya terilang nak pada ke Kongres bat ke NPP. Lajan ke election pada ke Kongres kerang ba upat ba unum mutsniu kia withdraw nak support nak ke NPP. Ban ngitip kita job kita terikam ke NPP biar. Kata mdon jik artatin. Tempat ba umdui babe. Lek se kena ki parti ki ba persiang ban lek konjelek kai. Ya ka sincar karan kamsul ki mudur ba pai ba udai ba lebih. Upat ba udai babe. Kisim ka buang ta bat ni kerban dak bas kam. Mau pai ba udai ba start. Umdui ban ailat mar ba ka jing shapting kalau menta kadang ke parti menta ka bakwa daki MDC ready made. Man suthit baik kin yok be ka bos nisar. Tek pai ba udai ban husiar ko mi ki parti. Kan pipi menta ka makan yok ka jinjar ba kisim. Kan kalau tip kan up lagi ready made baik. Ki wala job nang tu. Bahkan yok pada ban bat ya sincar kadar. Takada na takada no kila jongi menta ka sini ibu ya kena meeting bat ki candidate prepare ban bat ya kular ka jutang. Maka an ka bakhantam haka partai. Kadai ka an juga jinga tip lang. Bat kini ki candidate bagi ai ta kidi ban don ni kata ka jinga tip lang. Bat ublay no bo no thau. Bat para beru abang ila abu ka kular lagi job ka seng kunum day ban mi ka seng kidi ban don ka seng. Mar balik ka ten schedule kam terikam. Aka dis council ka anti defection law kam terikam. Teka plelat di MDC ke babun. Ban ya mi nang tu ya rung satu. Teka ne pada kawan ra ya ka instability ka jing bam ya baik ya reti ka sincara kadar pada pon dis council. Itu PWI bah. Kam terikam kumba ki babun balang ki pai ba ki orang ba jong jelah jong jai berio bero kila penpau ya kane ba ka MDC ka ditang ka kamera ban syong ya lek kai ban ya kenti pada saka election emile ka praktis ka adi kunta kumbaga longi ila lap ik sakhi sata ka por ka alai kala matai kata jadi di halor kani ka nomrem di bahkan ka di na kadau jo kani ka jinsin sar kadan ba ka district council ka tolak kimla ban pendap ya ka kamram ka jongki kat kum ba ai bo da ka sik schedule ka nuksa ba ai pi ka amendment ya ka to ka act ka ban plelat ya kani ka ima investment Meghalaya agency hang tu ka section ka ba life on real ka crow shai ba kane ka act juga sarkar jela Arab Saud ka supersede ya borok ki ai ba ka state ba ka supersede ru ya ka riti ki dostur practice joga jai muri wajongi te ka district council ka claim kran ai halo kata ka supersede katkum ka sik schedule ka bat khandau ka ha opo ka para tri jong sik schedule kadi ka subject jong ka district council heri baro sina ain mi ka state government te kini gilong ki ba wadra aji ma ka bakrau ha amar ka jait bende ko momdan di khandau kadi ka jait bende wayam kadi ka ta ka jisya te kadau kadi ba le se ngimpat yo kita ki MDC ki badon sisa kata ka jingkit kli ki ba sau thu sisa ya ka bor ka ikhtiar jong sik schedule ki badon sisa kata ka jing thrang mat pendap hok ka kamera mo jongki lanangi yo ki bure ki babyang film jikar tatien ka state government kanum la maju thau ai klumar halor ka khando ka siap hani hapo ka jel hapo pu usam joka district council Sekolah itu. council lagi ya report la dap injalan itu ka semua terikam juga district council sistem ndre benai wat hadin ka jing penbek thamai sinong ru dang bun sinong ki ba ki ba mohon sosi ban jo i ba sinong ki dan ki ba declare boycott election kalau ko sosi kadang ka failure jo district council haka ba penbek thamai ki sinong ka jing lek ke la on no lane ka ditang ka but ban chu penjelang handai pindapat yi ya ki kondon ki barana pa sik hak artikel ke balai Governor ula ban penjelan yang apa sama itu rekam juga district council tang meladon national emergency. Mat kam dan kanun national emergency ke balik si ke bala ke ban aibor di rajin penjelan. Tekan ni kena opi ni sosi ba ban ong ba hadu kene klemat ni yo i kumba ka autonomy power juga district council ka adu. Ni kena ni kata nomor ba kajing tuklar pula juga state government. Ka election jisa opi kampa ladap declare do deputy CM ba persetuan tensap. Ba rule ko ang ba lada declare ka election ka model code of conduct dari menteri kam. Hari kini ka declare kumno declare do
Deputy Chief Minister, Minister in charge of DCA. Kani one naka notification po ka office ng governor. Tingi ka doon kajing tuklar kajing muslia ng state government hakikam ki jam beri bat jong kadis council. Pakani kajing penjelan hi kani kajing lek don buar. Jong kadis council ka bala la penmong pada ki buat lagi senong. Ki ba kwa ba ni si mentah kani ka election MDC. Tangi i Play kiladon ko masih pungut tang balong ngimpat na kiwe pat konstitusi tambah haduk mentapat ngimpat sim karai nomor kadon ke election committee teka prosedur kan hak banyak lembak election committee kemudian bahkan pendek kalau karang dah hadin kata anda kalau pois ke sing saya sim karai ke bakhado manginya cari early election juga. ha jen tehil soy wala kadon ki katu kat ni ki riurang ba ki lawan Syahmat sau sangut ki pan tiket naga seng ke jungi saja tehil re kat kum ke jing pet jong ka seng ngisngo ba hapok jai tehil le sing ka seng ke jungi keempat su thiet bha le sing ki pat ba ring empat ayo kita gi break besung thu bha ke ka seng ban ngi ru le sing kita gi break bon pan tiket nangi ngimpat day ke jing pet ke jungi bangin ai ke tiket tengi sngo ba nak pata ka jai tehil da ka boborom sngo gi produk prasnam si tehil seba kinam so ie ke ka por ba pentang nginam la ban ai tiket genu inu ke kenti Tangi ibam kanong rim jong ka seng hi nadu ka pasdang hi pit hi kan rim jong ka khnam ban ngi juong baka khnam hi kamde kata ka parti rulum lani kamde kata ka parti ka ba kibri bujuk perkhat ba kalong kum ki we pat ki parti lekeni ka parti gede ka parti ka bale se ka khame pher na ki we pat ki parti namar bele na kata daw tang naga kerteng kelas utho bagre ka khun hi trap national awakening movement bat ka bakhmat du kedai ka bangi ibu irajat beriwa khmat lani ya pardo prasnam barong khrem penar bhoi war maram bulangam ibu eki khmat kadau ka bang ibu eki khmat kalong namar ba nadu ka pasdang hi ngidon ke sus ira la ka jong ka jat beriwa namar ka dei ka jat beriwa ka paret pat nya ta kadau pi kum ka kan hun hi kat kum ka kerteng hi ke ka movement jungi nyai kersi thia ek parari wala dangim don makana kinong mi khmat wala dangim don makana kita gi MLA gi MDC ki badon gi darbar hre nakikam ke bengile lang bakiwe ki benta pat ni persang ban ke suthia ki pat bakin suthu bakari gi jungi kadon kam hadu kata-kata ya ka bengin mi kinong yalam ki bala ban yada bakan teo pat ban ai ke jing yada ka perpang ya ka jong ka jat beri bro owe ti ai ka placement mai phi ki parlok na keleng press print media video ini ke pori ka ba elektronik media ro ke dan rekat ni ko ba phi ju don rekat ba ni ka por si ka por te na kaleng ka seng ha ka ni ka si ni so ban pentik sa phi ba hadin bangilayo ban declare ka tiket ha ka fast list ke jungi te ka de ka sin ka banengkong bangi kandu ya ki kandidat baro ki bangila ibit pan ai ki tiket ni le ni ka election MDC arjar asan hari ni kajing ya kendu kajungi nilai yo ban ya keren bat ban itu thau ban ya phli jemut bat ki sibun ek wede bat ka seng bat ka nongrim hi jong kani ka jing ya kendu jungi kani ka sngi ka long ba da ka we ka jingmut bangi rengkat ki kandidat bangi layo ban ya phli jemut ba ka nongrim ka bangi ngiyeng ha kani ka MDC election ka dei kaju bat ka dei tanggawi ka sur ka bangi lek ka MDC election tinggal yo man kentur ki kandidat ba apilih si konstituensi pakumno bagi dei ban nomor ki babun ki nang ilek ni election nang parti jungi ki dei ki beri berang thamai te ngi layo bani keren bat ki sibun ka bani dei bat ki nong rim jong seng bat ka ba kumno ngin yarap dem yaki bakin smutu apilih si pat ba hang jing dei ki MDC election nama nang liang ka seng jungi ni sngo ba ka MDC election kalau enggak baham kongsat ban ya ki election namar ba kani ka khata bet ya ka ri ba ka jat beri ko jungi ka khata bet ya ki prado prasnam jungi namar ka de lomba ka desek unsir ba ngila ban pendek pensa ya ki jinglong kerpang jong kerip ka jat beri ko jungi hoi ka mapitip hi ba ka nongrim ko jungi ka de ban kentiu ban yalam bat ban yadai karip ka jat menriu kata ka de ka bangi ngi ju perkhat na kapor bat ni ju keren si pat ba lang babun keren san ha ki jinga de ki jik thu ki jingi ka pasu tanat agre ki jinga lang kalong ba
kini ki kandidat ke bamta ka kami tenat ka jingile na ka seng ka jungi ka long baki babun ki kandidat baro ki bawan ki bangina ai tiket ki de ki beri balong aktif ha ki de ki beri ki ba la smutu ha ki badan ka jing nang ka jing tip bat ki de ki beri ba tristom bat ngidon ka jing karmen ka bas kem ba na kini ki kandidat ba hauni usnem bamta arsan inyo ya ki nong mi khmat ka jingi sya ka Khas Otomos District Council di hagani kasngi la sigede tang kejing sedang mengkenduk kandidat rengin saya kenduk pat batki haki we pat ki por tak benta ka baar pat kalong ba ila yo ban batai kandidat bangin sa kajulong garukom juga seng bagi ju penlong ka tu kajing ka balong ka plet sakmat jong ki riu krau jong rib ka jai riu de ngiju ai ka plet siki lani ki jingkular ka jong ki akmat jong di riu krau ya ke ka bagi pun kular na kamentaban tre ka hok bat ban tre na kamenta ka jing to jing rib ka jai ti keni ka bentang layo bani fliu jing baki nama ka ka kamram jong ka seng bat ka benta jong ka seng bak se le na ka pos ti le keren baki ru ki long ki blak loy baki menjure ke ka bangi ni keren iki bat ya ka tarik la si ha ka por na patla bani thu phi na marbang ha pej ya ka jaka ban ha pej ru kumju ka por di ko pon ngin sayo ban perti pi ka por ber kasni ti ati kasni ngin sa ya lumlang la si khambun su ki nong yarap ki jongi bat kumju ru kandidat ki bangina ai tiket hadin ru kin sedan haka ti kasni namar kidang don skat tu kan ki kandidat ki bangin span benak skan list taba mentang pat kampat sim lalong ke babiang namar kidang don sibun ki bang hapan penbek ban hapan pek benia namar hagani kasin ke bamta kani ka MDC election kali ka parti le ni sing la ban ngi la hamstrik kandidat hakami atiket kandidat nim sem la ai turmur ban im kwa ban su atiket tang ban pendep kom teng da ka ba ni smokia namar bale ki por balik no ngi babun ba le sikim smutu ya ke jing tmu jungi na ta ka da ha bangi atiket ngi ba kumtu kalong PI tengi kwa ba menta pakin ki kandidat ng atiket menta kin desi syaki beran kata ban sim ban trelang bat ban smutu ya jing tumu jong seng nang ban tiu ki emang salang khamtam kari ba jai tak tak